but hakabide but kiwi ki trading license ka shilong no kom ne kum ha po kum hangtei po khana para namar ba ki try muluk ku jungi kimbu dukan shu hangtei ti sakawai ru nakaliang jungi ka trade nakaliang jungi ka district council ru balai bangi shimkhia ban I trading license ye ki bawan ban apply trading license shakiti ki thain kum po khana para ka dei ba shi banta ka dei ba ban pen I ba ki dam dei ki ba don hapo upur usam jongka jala me khalia jungi but hangni hapo shilong jungi ru ngim ai pathari kata ka trading license ka thmai ni ka fresh trading license like no haki jaka ki ba kim don chu ki khasi ti pinda yu I hakini ski bla dep ki la don ka wei ka news ko plus circulate ba ka district council ka ai trading license ya ki brio ki banabar ti ngai nga ong hi nakapor sya kapor la don ki try muluk ki benot benlek bu dukan hapo mau ba mentah ingin cancel no ya to trade license jong tu har bale ya ka electronic shop andai fi ka shlong kum dia habang issue ya ka trade license ngim shim la issue khlem da wat benya nila pha ya ki staff ni ki officers ki jongi ban verify haki to ki chaka ba ki apply ya ka trade license kum hapo themo ba julupara kum ngi tep mo ka kertek hang tu iwi khasiru indan show hang tu ti de hello itai nongrem hi bangi ai ya uni ngomdong ya ubar jela ude non tribal ubala he la san hange po jela jungi daki pop tli kisnem ti hadin mengepet yaki kot kisla ki jong hadin bingi la yo iru ya ka NOC na ka shnong nang tei tingin sa issue ya ka trade license hakabai dei bat katuka electronic shop ti hadu mantahi hapo mobile ka dei tang katuhi ka fresh ka bang ai ha ba repair yaki mobiles but yaki electrical parts kini kita berkhoi ti shiwi ki jaka ngilong atakari ban ai nya kata ka fresh trading license kumanga ong nakapor nimnum ai klem da wat banyak shwa klem da pha yaki staff concern nang ni na po department bijungi banlet banpet dara kalong feasible ni em dara kadai ka trade hi ba ki try muduk ki dang la ban trai ti ni ai first preference ba iken yaki try muduk like no stang ki jaka ki ba hadin bangila persyang bangi ban kentu ki try muduk ban shim ya kam ne ban trai ya kam dada kim wan shahmat kamut ngiman se ban ai ya ki brio kum ki non tribals ki ban trai tu kam